Menteri Ketenat PHG ba Renik Tonlingdo Tongkar hakasi balang ulayai kejat hadu arkenta siteng banpoi syaka-jaka bagi temu bansna ya ke jingkieng hakasurok maupun markau bat kumjuru bansna ya ke jingdan jong kemau kuat Greater Water Supply Scheme hawa rilang. Habakran halo kate ke jinglet jurep Menteri ulai tu ba ke jingwan jurep jengki kalong bansna ya ke jingkieng kaban pensuk ipai ba na kate ke thain kamtam gitu kibawan na thain jabar nongbrei nongdom singi maulen pendam umsau bat kui de kisnong ki bodan hak than siliang habai de ba kaching penbiang ya ku bam di hak thai mokorwat Menteri ulo ong bakilawan khanang ban pe ya ka jaka ban sna ya ka jingdan khanang ban yo ban ring bat ban pandap ya ka jingdon kam jeng ki ba ta hakane ka them ka ba itnat hamar khap jong kini kisnong hangne hasnong maupun markheu kene ka dong jabar hangne ha jrong clear ka dong kisnong nongdom nata ka singi mauleng nata ka don sa ka penen umsau kibade gidi kisnong sene silang bobon kibadon hakane ka area idon ki jisko khia ba ngide ban penjan kini ki pajba ano sesnong baro ki bajulek bajuan lanter kile seselong hak baki haban hiar nang ne sedu seja share nang takin hapoi seja krem ban poi se jaran ngitip ba kadon kalap kalanti dari penjan ki hak ba direct nang ne kin poi jaran tang daki kindiat kilometer tang daki riunyo kilometer kat baki haban yat kemalong mantap pada daki pau kilometer ngisno to ba kandon ke kalong ke jarap ya ki pajba hakaba ngila ban penjan yaki bakin poi hakajaka bakin yat kemalong mata la jan sikenta ngikermen ba ala ngila ban sna surok ban sna gre jengking kila ban poi tang 10 minit la ne khasan minit do nang ne hang tai hom jarai jadi lor ta kadau ngila wan menta rengkat bar ke department ngidon hang di engineer jongka piludi road hakaba ngin persang ban wat kilat klenti ban sna surok no menta hot nisgo tho ba ka de ka kam ka ba nomor bagi haber sna ke jiking ka ba he tenre wat la kata ngidon ka determination bangila ban lai rengkat bar ke sokar MDA ka bagi ngidon hak bangila ban sna surok no ban connect ya kene ka than silang than simoleng nang ne ban penjan ban penmi hang tai jarai ta ka thong ka ba khmat du ka bangiwan menta hang ne ngidon pada sekoi ka thong bat kata kalong bangin yo ya ka bam umdi ka babit ka biang ya ka headquarter jong ka mau kerwat hibarok kawai gidon hangne expert engineer jong ka PHE hakaba ngilai wanang ban pej ya ka sos hakaba ngin penlong kum ka sos bantan nakam ta kata ka mau kerwat Greater Water Supply te dena kata ka dawang iwan nam takini ki artli ki project ki badon kam ya ka bang skill kalong ka jin kam ka bakerke hakaba ngin tahu ki lat klenti ngisu thu bakane ka project ka bahe nakiling engineer ila prepare ngala ong iki bikin prepare ya ka DPR ni sutu baka he bah kapoi la jandap spa kror kata ka DPR bantan ya kene ka headquarter jong ka district jongi berkoi ten riwat la kataru ngimdu jikermen ngin ya persang na kilat na kelti baro banyo ya ki scheme ki ba per na ka sarkar la kalong na ka sarkar Meghalaya kamtam na ka sarkar India ya ka bagin yo kene ka scheme bam umdi nang ne artli ki project ki urlong hakan ka jingwan pet jongi menta ka sengi haka bangin yo ka surok ngin yo ka jingking bat ngin yo ya ka dam haka ba on dam da ka PHE na community kan don ka jingkala dor ya kan ka thanya ka area barok we kumbangi pet menta ka jing internet ka jing ithiang ngisngo kumbangi pa syu bandang lek phai nang ne isngo banda long kabala bandon ka jaka bansa hang ne kum ki resort singin ya sa hang ne kata ka jisko tenat ka jing ibang kini ki jaka hak ba pipet ya ka them ka bajar ngam pipet ya kene ka wa ta pipet gidi kilom ke ba ithiang ki ba i ka mei mariang kala le karpang sisa ban ai kini kilom ke ba internet ten mar kata ngi ti da ka jing wan jo kini ki artli ki project kene ka jaka ngidon ka dream bahkan kelalong ka tourist spot kene ka jaka mak ke kata ka jing yo i jongi meta ka sengi bakane ka jaka hadin bagi dap kini ka jingking idap kini surok bat kata ka sos bangin dam na kata ka umdi kane ka jaka kan kelalong ka we ni ki jaka jingok kai perthai ha ka ba ki pajba na keleng jaka kiwan bat nga kerpat lepa in advan se ki pajba to ngin penja clear ya kene ka jing internet ka ba ka mai mariang kala ayangi ka blay ter kan rat ayangi to ngin maintain ya kene ka jing ikot ka jing internet kumba kalong menta bat la ki wan kita ki project ru
kini ki projek kinom dei ki ban penduk no ekne jing internet hande kin yaj lang bat kata ka jing perkhat ka jing pek ban pet internet syuk ban kam ikun bah ya kede ka mariang